Kumlay pi para banged bad baro ke basngap ikan gajikai niam. Kapiang borom pi bad ngaingu pi. Paman nak tayo pi asngap ikan channel ya gajikai niam ke bang hikai. Tanama katahakan ke step cuaban ai jikai ngakwan pule pi ketien jong blay. Ka gospel jong Lukas lanang kanyau kadway terter. Balik ke Jerusalem Jisu la yai lengba ke Samaria berkalilaya. Habab la runga kaway kanong rit sipeungut kibasanya lengkut kelawan seu kelayang kampaji bat kila pertajam ko Jisu kunrat tois nei yangi Jisu li i yaki bawla ong ki pha pek yala de ha ki lengdo halanti kila khoi way na ki habab li i bawla ko ulawan pai dakap bayar jam yau blay. Ula dem mari kejat Jisu. U aingu ya u. Tau beriu ula long unong Samaria. Te Jisu la ong. Lapan khoi chi peungut te ha e ki kendai ngut pat. Om chem uban wan pai bat ban aingu yau blay lai tang une umender. Bat Jisu la ong ha u yang joy ki let kajingai jong pi kalapan ko ya pi ka gospel jong try kajing ya ro ya me ko Chris idwai ha kerteng kupa baru kon baru mense ba ko amen ko blai ko pa ngi ai ngu ya me nak bata kan ka si ka thamai piang ka si nang kong jong katayo ngai ngu ya me ngai lat ngi ban ai kan ka jikai niam ngai ngu ya me ai lat ngi ban snap ka jikai niam ki ban te ka jing em man la ka se jongi play try kan ra so bai kai ngi ban ngi snap ka jikai jome ki pa ni ki ne da u Chris u try jongi amen para bangai bi bat perlok baro ka ju pule ka bangala pule mentan napi kadai kajing pule ke basel tenat bat kabayatu yang ka we kamat jing hikai kata kamat jikai kadai sepang kacing seungu na kadai kajing pule iyo ba Jisu hikai ngi bangi dai belong ki briu ki baseungu ya unong le ba ya blay ya prabriu par ki we ki jimentoy bangi yo de belong berbo ki baseungu kabaar Jisu kan tu yang ngi panlong ki briu ke bahasa ungu. Nak tu ke jingjia sau tu cai kedar. Jesu kentu bangi dei belong ke bahasa ungu ikan oleh bah bat ngi dei ban long kita ki ba im ya ke jing im sau ungu. Habatan kam ban sau ungu ya no balik bah ya ni. Aku ana makata pania ya merjing mer sekendiat sapang kan ke jing sau ungu. Kai ke jing sau ungu. Ka jing sau ungu kadai kecing siu kuliang ya ki briu bela bahaya ni ya bela bahaya ni nei ki e bangi yo aja mentoy da ki kam ba bah ke jongi la nei ki de kecing kublei jongi chat ong kublei sibon ya ki tu bela bahaya ni la ho blei la yo blei ya ki pra briu ba di ki e kembang la ong mentan te ki ne ka de ka jing sau ngo jongi ni pule ketien jong blay kita sibun tabang mendon poa ban Jakarta ki baro pa ketien blay ka ban kahikay ni panlong ki brieg basango panlong manuk sa yang ketien blay ka ai ipule gospel jong Matius anong kadway at pusan terter Jisu paduwai ai ngu yo blay ong ko blay ai ngu yo me pamal pan pau ke maya ba kraw jma kini ki barit ai ngu ka jen tak bata ke pan pau blay ha gospel tu Matius na apen riu chwa pun kurku tu kupu la chimu kupu aingu yo blay hade kata ai snranu ong to chim batobam to aingu chwa hakat sam cis pakat pra at papandai ka sam ka ong to aingu berbor yo blay mau blay long babha hakat sam cis pa andri we ka ong haleluya to ai ngo yo try na mau long babha kini kitien blay bangala ong happy mentan ki kaya ngi ya kajidan kam belong besongo
Kajian kam banikai ki bre balong pasongo da ka ci pertu buat nau ble hu ba anu ksai ngi meni bang ci suong ya kajian kam balong ki basongo tayan no ngi songo ya ble u ba le bha yang ngi la thau ya pi nga la ai bun ki e ha ki ching im jongi ngatarai udawa pangen ong ngo ku ble siap jar ngo ya me ble ku ble si bon ble mala ai kajing songo kadai ka sab ble kajing ai ble yang ngi pangitul kam ba pun kam ya ka umdi pakan taj ya ka itu ka sab dengan kajing ai so pau ble pan ai ngo ya bale bha ni den pun kam ya ka hakata kom kaman ra jing kerku yang ngi kaman sim songo kader kaman sim brio kadai ka akor brio ki ba dan kaman sim songo ki brio ki ba dan akor kajete padu blai kajete bar ki prabriu ka bet ka biang ka bha ka mian habangi don ka mesim saungu ublen wang kerku yangi ki briu ki kemen yangi ki briu ki step nat yangi ki briu kren ki ohang hang neng tai utu briu ka to ka briu ki de ki briu badan kor ki ba saungu ki chin le ba jangan chang pu tenama kata kadai sing ai blai kadai ka kor briu ba ayangi ya ka ne ka sap balong ki briu ki ba saungu ya blai tu kum dong songo yo play kum dong songo ki le ba ya ketien thale chongi kamala ong mane ku play sibon play ya ki prabre ku play sibon pe le ba yang ni ka ketien ku play nang kong pan pa ko songo ka ba ar ka pan pa ro benang kwa ba ki tu le ba ni kina yo jeng ka ku play ku ka ku play ya pi kai kira la chung mat sa tanan kajang songo ba kajang kwa jong ngiru kajang nang kerku blai susu ya kitu ki bala bhayangi kabar di pan pa songo ya ki bala bhayangi ki kam jongi ki kam ba bha ki bangile ya ki kerku panglayo no blai kerku pa yo na ki prabrio ki dei ban le ki kam ba bha ki kam ki ba bha ki ba te yangi ba te ki mlang sala kita ki dei ki dak ki shin bangi songo ni song ni pa bi songo yo ble ki brio ta ka bangi im ya ka ching im ka ba bha u ble bha ni pan im bha ki brio ki le bha ni pan im bha om ban le si om ban le sni om ban le pop te ka ching songo pa kraw yo ble pra brio ha bangi im bha ya ka e ko ba ble ai ya ka e ba ki brio ki ai ngi pan im ka ching im ba bha ka ba lai ngi pan pa bi songo jangi ha bangi ko ngo ya ka jing ong joki ka long ka jikar khu kamla ka jing ko ngo pan le ki ka tai ha ka jing im te ka long ka jikar khu yangi ha bangi nang ban ko ngo ya ka jing la bha ka ki briu yangi la bha o ble yangi ti ko ngo klam da khnyom yaki klam da pampuat ni pararang pa i ya ji de pra briu i u ne ka isaja keren tu briu long pasongo katoka briu ko long pasongo teng ya so tu briu bom long pasongo katoka briu ko long pasongo alale bahaya ki kata kim songo kim don kaman sim kim don kadonot ban songo yom no le ba kasam chi spa khat we I we la ne kasam chi spa lai be prai we ko ai ngu parapor ikitu bale bahaya pi da kaman sim kane kaman sim di ban don kamasem songo yo blai kamasem songo I problem ta kadonot ta kamasem klam knum klam penbor lese ta kena ina la ba penbor ya ki ban kum kena ba kedup melen ilan penbor ong ku blai sibuan I is teng abang ala jingo yeng parabangai dengan ai kena I be tiari mit ta ki be ki pas ong ku blai sibuan yo padar I ko ba penbor pat kalong ka chi kai teng hap le kum leแต่nama kata nak kepentai jungi kerang ba jadi belum donot tak kemesim klaim konyo tak kecik kemen ngalau beri man tak kumle pilong beri kuma pilong nama cipun kinong la ba ngimdap ngimpiang talade ubleu pendapan piang ki lok ki jor pelap pendapan piang hayang asam cikurim ngi pendapan piang hayang asam ki konikti ki mai pa pendapan piang ha kito barok ngapan pau kejing songo yaki namar ba kilala baแต่nama kata ka ikan ka ong hati tu tang la ba ngap pan pa bi songo jong ngiru haki barok ka
keciti penangkong Paulus ke nang Tesalonika nang basan kanyo to pau songo jibe ke baro kamariang kabangiton itnat ke institution jengi bangil pas let kelas let rekod ngiladep nang to lane ki yau ki hat ki jaka ka bangisa ngiyo ajukarku ngapan pau ke songo jengi Haisa pan ong chicken tian de kapalang hablang basau ngo all round saudong ke baro ngiyo ajukarku ngapan pau ke songo yaki hatu kecing songo kalahia dor hakan de juk mementah ngamla ban ong pura kalahia dor ngamla ban ong bakam hia dor kadon kecing ut hang ne hang tai klempet kibriu kim don akor ni kerang ba ngi i kata kecing long akor ki khon jadon akor la akor songo ki khon ka jadon akor para brio ba kendo kedon ki brio ba ngi la se kim don kata akor jing songo tengla ban ong ka kecing songo kali akor songo ka don hi ka kiu hi para ka ju ka por ese ka lahir ka ne ka ju jing start ka ju wat spa ka juk kum ne kum tai ese ka ne akor brio jing songo keduna balai keduna tong nyepek ese kaway ngim yu ji kai nandu dangrit in pari kai ngi balong ki basaungo ki khon jongi la sengi ngimi kai ki te ki sana kata kom klem saungo stang nai mei pa stang nai ki men para stang nai yeng la sengi mi kai ki khon pan saungo yo blei bla ai ki baro ki bangidan kam ki mom dong ki kai tangi kristan elek si mane kay kato kasing lagi mane jongi kabambot ni ngi saungo yo blay ngi ay ngo yo sinsta yo tena makata ada kay khon ki brio kim don ka saungo na ma kim yo ka so ka jikai te ka de ka por ni panika adu dangrit kabaar asing mi ikru sa pa ba bangi pa ka saungo jongi sikurim ngaulok ngapan pa ka saungo yo ka lok bakalala ba kala chet kala tiu kala ay ka tai ngakalok ngam saungo yo pa pambiang gini kitai Ngi khon ngim songo i mei pa ba ai ni kan tai bat ngi ki mi paru ngapan pa ko songo ji ki khon ban la ba kan ki ba ki la ban le banyara pi apa pa ko ji songo tena ma ta le se duna kata ka ji songo duna ka ji songo kabalai balik hi dor ka jing kay akor jing songo ki breu ka long pasarong kan songo ki ken ngaladap kajing sarong kanam pendrit yang iban ong ko blay si bon prabrio pralok apila bahaya nga kajing sarong kajing edonut kajing skill pangaladap ngalabi ngam dan kam balay nga ay ngo yo blay balay nga ay ngo ik prabrio nem dap ngin biang ngidon ublay idon brio prabrio ikmi pa kinong hikay kinong lebha kana ka mariang kabang ngidon hapan pa perbo kajing songo nang brio ki edonut isap sarong bak jesio bangam dan kam ngalabian kajing bam yo jikay ko malomle tanama kata ini la se kato kali telikimat ki bapen hiya do arangi tkai keding ban mi na kene ladangin palyo yo jikay to ngin hikay nakitu ki pasongo Tongi kimi panikai kuan balong basongo ni pararang ba to ngan hikay kamlong ko pop panikai ki bre panong tolong ki basongo kising le chi mane ki tu ajar wa tongi ki bre blay la dani don masem songo ko malada wa ji sumantan na gospel taswa pa kut na makata ki chicken mau pa banong nangkong wat haram ki bale bha yani ni ki khon ngimte pan le haram me pa le bha yani ta ki ta kai chini ta ka jibam kongo jangi ta ka jibam snap jeng ong jaki baar to ngi kai panlong ki brio ki ba kongo ki ba sangu ko malapatay mantan to ngi pan melin panlong ki ba sangu ya kinong le ba jangi to ngi san ta ka masem sangu kari ka kanhon ka imlang salang ki yen ki sem ki roy ki par lada ki ruda khot ka ki don ka masem sangu ada barro kilang pasarong, ada barro kisah mga lapit-lapiang nan kaman ay kasi kubulay sa hungo kari ka namroy, kan poy kapor, kan mi kasi pat jepra, bat ka jinglong brio jengi kan namlong. Kababuan, tungin stang panikay, tu pi kimi pa hikay kikon, haskul ngin karpar kin hikay kana balong kibasa hungo, kana kadi panikay, deban sa hikay, kakajikay,
ikmi pa balong ke basongo kapakado kan mau ilong ke bangilong nama kinong lebha nama ki lebha yang ni tungin lebha ya ki ta ka jing songo jong ye ki ublew kur khu ye ki ublew kur khu ka do yang ni pa pini I ka jing ro jing pan te nama kata ngat pakut tungin yen long ki bre basongo ki bre ki men bali iu basongo ki bre ki isi yu bre basarong bom pan pa ka jing songo dengan wahai kan ko po nama kata ublew ayang ni kan ni ka jing panlong ki bre ki basongo yo ble pra bre Blay try kan rat blay sibuan. Me alat ingin mata step panca ikai kan biat sapang ka we kamat pusan badan kam kajing saungu. Ki saungu ime mengi yo alat banikai kan sikai niam. Ma saungu ime ki pat ki maskap ya me. Ki saungu ime blay ning ta ki no le bha jongi. Adong chadong ni yo ki chikar khu na sabdong jongi ki yo chikar khu ki saungu adong chadong ime blay ba ai ni ki eke baro. Agar pat me kar khui ki ni basap ya kan jika pangkat songo kar khui nga ba ajika ba kan ka jing ajika kan ikay nga ro malong basongo nga songo I meblay nga songo I perlok ki basap kan jing kran nga songo no perlok makan tu ba pasa ba chim kan ka ba ai la nga ban kan ba kan ka channel to blay kar khu ka do ngi blay to nang kar khui ngi na ai nga jing ai malong barbuak basongo Ipan kini da ukris utrai jongi amen try don ringkat batpi ublay bitan bo barok pa parukon amse bakoi unkar ku ka do yapi